Shubor nakaslem jong Nausan Hima. President ka East Khasi Hills Local Taxi and Welfare Association uba Wandon Bogjarwa hane kasngi ka laipo tarik unaiwing arjar arpuai habaya keren bad unong sanhima habaya day bad kedor baikali bat kumjuru habaya day bat kejinglek ujor jong kaseng samla maulai pelun halor kejing shimrem ya ka baikali na kaliang uba jerwa ulaong bangi pediang habaya day berkejing pentip halor kejing kiu ka baikali Kamtam ya ka ei ka ba ka seng samla maulai pelun kalale hanrei na kaliang jongki kim sngo tu ya ka jingmut jong ka taxi mat ha ka ju ka por kim sngo tu ka ei ka badon halendet jong ka taxi namar ka taxi ha ka jing shisha ka dei tang na ka banta ki ba rius pa ki ban shuwai bet ya ka taxi baro ka wei bat kamla bankit ya ki khna school hanrei da ka jing penyat ka association na ka benda ka bit ka biang jung ki pat ba baro gi penyat da ka sharing system da ka ba penkeng ya ki kendon jong ka sorkar habaya dei ber kedor bai kali na ka leng uba jerwa ulaong ba hadin ka jing yaki na ka jing kiudor jong ka umpnyang ka lahiar henry ka ba snausi ka long ba hiar ka dor petrol kiu ka dor jong ki marbam mardi bat ya ka ni nyimla benle ai Habaya day berkejing ya kenduk bat UDTO jong ka East Khasi Hills nagaliang uba jerwa ulaong ba UDTO umla banshim kano ka rai Henry ki kermen ba nagaliang jong ka Deputy Commissioner kan khot banyakren halor kador jong ka bai kali bat nagaliang ka jongki shu ulaong ru ba nagaliang ka jongki ki yang scam halor ki mat jingdawa na ka sorkar ba kadai ban map ye ki khajna amban chule shiliang kaman hot na kalem kajongi hi ye ki no ki complainants ni ngimdei ba ba ni ben la ngimdei ba ba ngimpriang na kalem jongi ru ni sotanat ba kumka wei na ki kanhon ni samla belami sakmat habi dei man pet tang mang manta ni ka bai song kali ane ka dor song kali haki taksi ki jongi henrei kai ka ba maki pada kim song tho ba kai ka jingmut jong taksi kata kadai ka ba ngingi snai plat ka sang samla ba kim sung thu ya ka ei ka jingmut jong ka taksi bat habju ko por ka ei kata ka badon halandat jong ka taksi kalong ba ka taksi hi ha ka jing sisa kadai bi bankit tang ye ki baru spa kamla banong bakan kit ya ru kena school kamla banong bakan kit ye ki nang trei kambla henre da ka jing penyat pa ka jongi kum ka association khnang ban yabit ya biang lang kum kita ki jai banri banang ile ban kiu ngi yakit dak sharing system dak bangi penkhen pada ya kaan jong sorkar ya kata ke baong ba ngi penkhen ya kata kaan manong mankit higher system henry ngi penkelan sak sharing system dia kedor bai kali pada ru nak kaliang ke jongi la katu ngila yaki nak banta ban penherdor ko umpnyang sisa kelahir ko umpnyang te henry ke bas ngusi kolong ba hiar ko umpnyang kiu ki marbam te kum ta nak kaliang ke jongi ngi nemla hiru ban ong ba ngin yakran bungtin habi de kata ngapo apa nak kaliang keseng samla mulai plun kan budin nam habi de ki marbam jongi baman la kasngi haman tingkong yeng ki jongi ani ki thliu yeng ki jongi haba kinong shet ki khamtip khamha ba kanu kador marbam kakiu de habi de kita nak kaliang jongi la kador dong marbam kahir nak kaliang jongi ru kunju automatically ngin penhere ndai ko makalong menta kalong no siliang kajing penhere kador bai kajing penhere kador bai peniang bat kidawa pada ru yangi ban penhere kador bai kali de kabakut kidem perkat lang ba unongnya kali le nongbo kali udang de hi breu banang hapan bam banang hap hit banang hap siu bantet ye kijing don kam hayin hi bro kita hi nak kaliang jongi hi ni wan ekran manta kasngiru di tu dak jing khot jong u ye kini ka meeting wan kumno bangin ye penbej habi de ni kador bai kali te nak kaliang ka jongi ru ni ong ba tang hang ni ngin patahun ngi kwa be lakunu kuno ka di banra be sapo ka district level ding ba ka chairman jong ka regional transport authority bangin yo banyakren ba balai hadu kat uni uput ban ong ba syak penleran ke district administrative ha ka seng samla mulai pelun da ke jinglek bakla jong ka police traffic branch kata kadai ke jingkeli ba kile ayu pak kini ki traffic police lane SP traffic hang ni po slong ha ka ba ban penler hadu ba syak ban penleran ya ke district level lane ya ka regional transport authority ha ki ha ka seng samla mulai pelun kata de jingkeli nak kaliang jongi bang ibu teh hadin bangila ekran ni kata ru nak kaliang video ong ba ya kata teh nak kaliang jongi unamla akhir ban ekran namar ba kahap apa district level ting si ekran pak sedian
Ti kata kalong ba ngirung ikerman skam ba la kuno nagaliang ka DC kan sakot hi meeting menginyakan bat kumjuru om tang kata nagaliang jungi nang yang skam ba helok nongrem ban ma bi khajna Hendrai kemakalong hadu kamanta nagaliang ka sorkar ka khlema bat nilabu ru ya ka rai ka jungi hangne ka wei ka sor kalong ba ning ba DTO kumus secretary jong regional transport authority ba di ban a ya ka jing tho sa state government of Meghalaya highway day bat khajna ru kumju ba di ban ma om ba kinsule siliang khamat da ka ban insu sangap yu pat ba khamna sangap su pat yangi ki nong siu khajna sa sorkar kata ka di ka ban kong kabaar ba kalong ba hak kaju kapon ni kwa no ba lakuno kumno ya kasilong township kumbang itip menta katum ka population hendai katkum ka state tingi la manong kasilong city kaba kalong no ba lakuno kumno define so ya kasilong kum ka commercial area dan min saya keren ya kata ka jinge jong pa ba hendai kum kalong menta kasilong ka kamdai ka commercial area kamdai ka commercial complex hak bakut hi kasilong ka dei be kajaka bannya kamai unong rep bat nong trekam sorka tangkat ta ngili kung kinong nya kali ngima tangi kita maki passenger kilong one times come and one times go ki one time step sa sorselong bat janmet kili phasi bat bobon hiru ki jaka katkum katerif ka kepala isu leng bagar uskatri jong regional transport authority 75% na kita ki jaka ro ki ha sa rural area te mundur ka ki pagba basa rural area ka population jong ki kabun rega kali kamay kaduna te hakabukot mano ba so far rangingi ya katong pendanaan so far pa ba te lang ba kata-kata ngikun tu sa sisian pat ya kasang samlam mulai pulon ba lane ya kinu ni kikenhun ba lada kilap ya kinu ni ki jingle bakla jong kinong nya kali jongi kin saha marmar bakin phone lane bakin ya kendu sa bangi om bakin siya puturoy da bak da kajing kwa buram ladi simet